Boleh pelok episode season 4 dah gini ke video ke conga. Dia gini ke por pelok ngah haswa bangan jam sekman eki bangadon ban keren api mentate. Ngakwa ba pi ki pelok ke conga pinum klet ban like ban share ban subscribe ya gini ke channel ke conga. Dia pelok ngadon hang ni bangan pensai pi kendiat sepang ka wei ka tu kan ni ki komen mo ki badon kidan ki pelok ke conga ki ba komen ya nga. Ki boong yang ba pi batai start ba khang saya kata ka jing yo lok jong ki wei khang sa kata ka jing yo lok bar jela jong ki wei te perlok ngadon hang ni bangan pensaya pi ya kata ka kentian mo te perlok amdan hok bangan khang yenu ru la ka da pi yo lok bar jela pi yo lok utkar ne pi yo lok khasi ne pi yo lok upreng ne pi yo lok unigro ru angam don hok bangan khang yenu ru Tiandrai perlok ke eke jingkun tu ke jonga ba asko baban kian na ka ba pio lok barjela ka de na ka ni ka jingjia ya ini ilong me khasi jongi iba angala de ban pelaj ke tu ke video te ngio I hina ka por sa ka por mdai tang ye I ru mo ten ring ngio I na ka por sa ka por hi be ki ken thai khasi ke jongi ki ba yo lok barjela ki sha le ben ki sha le po ki sha pe po ru haba ki wat lada ki sa ki shong hang ni hapo jela me khalia ru ma shibon hi ki kan thai khasi ki chungi ki pasha le ben te ban ya nu jor hi ya kata shi spa hi te na ka shi spa hi tang uwe hi ubale ba uwe ubaba ha nyam ong lo ba ro ud kharu di bas ni ma ten rai ubabun hi ubar jela unum le bahare ye ki kan thai khasi ki chungi ngam te bale ten rai ngam don hok pa bangan khang ka de tang ka jing pensai ka jonga mo ka de tang ka jing kentu ka jonga telada pisngo ba ka biang ha ka jing im jong pi ha ka yeng ka sam ka jong pi ngam don hok ban khang yeno ru tang ka yeng ka sam ka jong pi ba tang ka snong ka tha ka jong pi la da ka snong ka tha ka jong pi ka sha ye pi ka taru ka ba hi ten rei ki don pat ka tu ka ni ki snong pat ki ba ka snong ru ka tur klar ya ka ka jing yo lok ka jong pi tena kata ka daw perlok nga sukwa tang ba pensai bat ban kentu ye ki kan thai khasi ki chungi tela da kalong lani kam long ru kata ka shong happy mo ten re nga tenga sukwa tang ban kentu ye ka tam de banga khang te sa ka wei ru perlok nga kwa ban pensai ye tu i wei iba komen ya nga iba ong phathat ya ka yeng ka sem ka chung ki wei balai phathat te ngam te ba lani kong lada le se phide iba hayeng jong itu ilong kemi iba yo lok bar jelamo iba kitu ki pelok ki jonga ki lawan yelam ye lani phide parasnong lani phide parakur lani ngam te phide mano ten re nga sukwa tang ban pensa ye phi hang ni khndiat ba subhaban kli na imo balai ba penmi ye kani ka video nakabanta ka jong I ban ya thu ye kani ka story na ka banta ka jing long ka jing man bat ka jing jia na ka banta ka jong I te dei darling ba ka jong I hi ba nga sami ha kani ka YouTube channel ru henrei ka de ka sien ka bening kong ya nga ba ngami ha ka po ka YouTube channel na mar ba ngam ju mi YouTube channel na meno ha ka FB nga use te henrei ha po hang ni po YouTube channel ngam ju mi ma kadi kasien ka beningkong na kabanta ka jung I namar ba dei mai hi boong yang ngapi ba jumi hapo ki social media asngo bhaban pentep lem shaki pelok khasi ke jumi ba khrang ba kin kyar lai lom lai wa na ka ba yo lok bar jelamo namar ba ki wei ngam kwa ba ki wei pat ki kan thai khasi ke jumi kin ja kum ba ji ama tena kata ka daw leng ba ka jing ya keren bat I leng ba ka jing ai men siam ka jung I ka penong yang abangan mi hang ni po YouTube ru te ba lani kong lada phis ngo ba nga bakla ye kani phila ban kli ni la I ithu ne em yang ama ithu ne em ya kani ka brio te lada mai yo I yang ka I ka ba in suju ba phinsi us ngo ni tenga kwa tang ban pensha ye kata hi perlok tes ngo bahawat num ngo ai ya kani ka jing penmi ka jonga hande de na kata ka daw nga klem penmi ya ka kerteng snong nga klem penmi ya ka jat ka jung I nga klem penmi ya ka kerteng ka jung I ma na kata ka daw nga klem penmi ya ka kerteng nga klem penmi lu iki ai brok khoi namar beling nga burom ye iro kumba me idon ka mensiam ban ye burom mar kliang bat ban mar kliang wat la kata be ijia ya la de idang kwa ba kari khasi kanunjat
ling ba ka jingjia ye ikwa ban pentip sya ka pathai hi bro ka we sya khamtam hapo ri khasi ke jungi mo ya ke ka balaja na ka banta ka jungi tena kata ka daw perlok itu iba komen yang ane iba la ni iko ngam tip re te ngam dei bangat hat ye imo ten re ngakwa bang kumba me ikwa ngiru ni don ka ta jing sku muncul paling ba ka jingjia ka jung ikanum jia shu iki we pat te tangkat ni perlok nya ka video ka jonga kublai shibon ngan si kendu pat ha ka we pat ka video ngam ta ka singi na klip like mo ngam yo ban keren sistem mar ho nya kwa ban keren shibon ki don ki komen ki bang kwa bang keren ten re to wala ka taru shibon ki brio ki ba ong pat yang aba penum dei ban snap ki komen jung ki brio ya be shakmat te kule shibon ni pi ki bal ai men siem yang ana ka por te kule shibon ngan si kendu pat ha ka be pat ka video